Ka Meghalaya Industrial Development Corporation Limited, MIDC, ka la pynbna ïa ka jingïoh pdiang ïa artylli ki syrnot International Organization for Standardization, ISO, kata ka ISO 9001:2015 bad ISO 1401:2015, kiba kdew ïa ka jinglah ka corporation ban treikam. Ka MIDC ka dei tang ma ka hi ka Public Sector Undertaking, PSU, ha Meghalaya, kaba la ïoh pdiang artylli ki syrnot kaba pynkhlaiñ ïa ka jingtreikam da kaba bat ïa ka international standard ne ki kyrdan kiba ïahap bad kiwei pat ki ri ka pyrthei. Kane ka jingïoh artylli ki syrnot ka pynphalang ïa ka jingai jingshakri kaba bha tam da kaba pynduna ïa ka jingktah ïa ka mei mariang. Ka syrnot ISO 9001:2015 ka kdew ïa ka Quality Management System, QMS, jong ka MIDC, kaba pynthikna ïa ka jingai jingshakri ha kaba ai jaka, ka jingai ram pynshna ïa ki ïing bad ki kam khaïi nalor ki jingtei. Ka syrnot ISO 1401:2015 ka kdew ïa ka jinglah ban treikam ka MIDC ha ka jingkitkhlieh ban pynneh ïa ka mei mariang. Ka Environmental Management System jong ka MIDC ka ïahap ha ka jingtreikam ban sumar ïa ka mei mariang sawdong sawkun. U James P K Sangma, u chairman jong ka MIDC bad u MLA barim, u la pynpaw ka jingsngewsarong halor kane ka jingïoh pdiang syrnot da kaba ong ba kum ka corporation kaba rim ha ka jylla, ma u bad ka kynhun hi ka sngewdonkam ban ïoh ïa ki syrnot ban treikam kiba bha bad kiba lah ban ïada ïa ka mariang. U la ong ba naduh ba u bat ïa ka kam chairman jong ka corporation, la pynïar ïa ka jingtreikam ban wanrah ïa ki projek bathymmai ban kyntiew ïa ka jylla. U Bah D D Nongmalieh, Managing Director ka MIDC, u la ong ka jingïoh syrnot kam dei eh ban ïoh ïa ka kyrdan, hynrei ka dei ka sienjam ban kham biang bad pyntbit shuh shuh ha ka jingtreikam. Da kaba pynpaw ba ki don ki jingangnud ban ai ka jingshakri kaba bha tam hadien ka jingïoh ïa ki syrnot, u Bah Nongmalieh u la ong ba kane ka pynshisha ba ka dei kawei na ki Industrial Development Corporation kaba kham shakhmat ka North East bad kaba don ïa ka thong ban kyntiew ïa ka Meghalaya shakhmat. जब राजू को अपने महीने के राशन का चावल मिला, तो उसने देखा कि कुछ चावल के दाने बाकी दानों से अलग लग रहे थे। राजू को कुछ ठीक नहीं लगा। उसने इस बारे में अपने दोस्त देव से बात की। देव, मैंने इस बार फोर्टिफाइड चावल लिया था, जिसमें सूक्ष्म पोषक तत्व मिले हुए हैं, पर मुझे इसमें प्लास्टिक जैसा कुछ दिखाई दे रहा है। मैंने भी सुना है कि आजकल प्लास्टिक के चावल आम चावल में मिलाकर बेचे जा रहे हैं। इसके बारे में मैंने एक वीडियो भी देखा है, जिसमें उन्होंने चावल से बॉल बना दी थी। क्या ये सच है? अब हम इस चावल का क्या करें? राजू, आज पड़ोस में हमारे एरिया के food safety officer आए हुए हैं, चलो उनसे ही पूछते हैं। राजू और देव ने अपने एरिया के food safety officer से मिलकर इस बारे में बात की। सर, देखिए, इस फोर्टिफाइड चावल में कुछ दाने अलग दिख रहे हैं। घबराइए नहीं, एफएसएसएआई के निर्देश के अनुसार चावल में सूक्ष्म पोषक तत्वों को सही मात्रा में मिलाया जा रहा है। इन्हें कहते हैं फोर्टिफाइड चावल। फोर्टिफाइड चावल के दाने, चावल का पाउडर और सूक्ष्म पोषक तत्व जैसे vitamin B12, folic acid और आयरन को सही मात्रा में मिलाकर बनाए जाते हैं। फिर इन्हें आम चावल के साथ एक दाना प्रति 100 दाने के अनुपात में मिलाया जाता है। अच्छा, पर ये बॉल जैसा क्यों हो जाता है? पके हुए चावल में 80% स्टार्च होता है और कार्बोहाइड्रेट की अधिक मात्रा होने के कारण चावल चिपकता है और इसमें लचीलापन आता है। और हाँ, किसी भी तरह के चावल को चिपकाकर इस तरह की बॉल बन सकती है। ये तो आपने बिल्कुल सही बात बताई सर, लेकिन क्या फोर्टिफाइड चावल के रख रखाव और पकाने के तरीके में कोई फर्क होता है? जी नहीं, फोर्टिफाइड चावल के रख रखाव, स्वाद और पकाने की विधि आम चावल जैसी ही होती है। हमें फोर्टिफाइड चावल को अपने रोजाना के खाने में प्रयोग करना चाहिए, ताकि हमें और हमारे परिवार को सही पोषण मिल सके। इसके साथ साथ सभी चावल उत्पादकों को भी फोर्टिफाइड चावल उपलब्ध करवाने चाहिए, ताकि हम सब इससे स्वास्थ्य लाभ ले सकें। आपने तो हमारी आंखें ही खोल दी। अब हम अपने और अपने परिवार के लिए फोर्टिफाइड चावल ही लाएंगे। Food Safety and Standards Authority of India द्वारा जनहित में जारी।